Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Hadin ka jing yo jing tip ya ka jing don kam Snam jong ka wei kalong yeng ka pasiem jinjar. Nagaliang jong Dkhot ka New Trap Youth Council Nongstoin Circle ha ka janmiet santarik unailor arajar arpulai. Kilalek ban no senyang da ka Snam sau unit sya ka wei ka Samla ka Thiah pang ha Nongstoin Civil Hospital. U Samla Wilson Martong ha ba kren sya kilat patay kubor ula ong ba ka seng kamdon pisa ban no senyang sya ka ne kalong yeng kumta kila shim ya karai ban shuno senyang monsgo ha da ka Snam kum shibenta ban ya Samlem ya ka benta ya ka ba ublei ula ai ha gibrio kum gadak ka jing it ba jing syakri para do para Snam. Ngina ka lianjong ka HYC Nongstoin Circle ngilia perkat para sipai banya led unit Snam namta i ria hunong si Thiah mantaha po Civil Hospital Nongstoin bat ngilia trelang ro bat ka kado Saudi kor ban unit Snam namta jong i mawa ngimdon pisai e ban yerap kum kiwe ki Dkhot seng handrai nglesu unit no tang daga Snam adu sau unit sau bilor te kene ka jing ai ka berit e ka jongi kum ka jing kerku ka jong ulai namanta jong i pai wei ba ngilai ban yarap namta jong i ka jing iba ka jong ulai ya ka ba let's say ka jing kerku namta ba ngilai ban ya dunia Snam ban pelat im ki mensim an ki parado para do per Snam ki jongi hang neh po ri kasi kajing lai dunia Snam ka long ka bedon kam damenta jongi lang iwe pi we namar ka sidrop ka Snam ka jongi kadai ka jing pelat im ya ki syahjar ki mensim breu dengi don kam ban lai ban dunia Snam namenta ka jing im jong ki we pat ki para bendreu lan ki para do per Snam ki bedon kam ya ka Snam kublai shibut. Tapi